Ipat ba kasnong Mumandai West Jante Hills District haka khatlai tarik naiwing kilami ipat ba abad ya rally saudong kasnong ban penpau kajing persya ya karukom trekam uwah snong ba Joseph Parian daga ba keno ba udai uba sensyar donbor ba ubam syairu haka liang kapisa pilan ba jingken jing dia jong kasnong hagani kajing ya rally kipat ba kira lang de kilamayong ki plakat ba perta dawa hyar syukino mardor ya uni urang ba Kidawana ke District Council ban pendu no ya kejinglong wahech nong jong u ban bantung shwa do acting knang baki kam shnong kinlong kibayat be jaj renti. Hagi plakat kila tho kador bar shnong Mumandai balasong haga Henryo Tarek Naiwing Arhajar Arpulai kam shania shu ya pi wahech nong secretary shnong rengkat barka isi jong pi. Ni dawa ya ka hok nginom ailat ya ka bamsap bampong ban sensyar hapo shnong jongi. Habay kran baginong song basyang bentaha kani ka rally bakentup ya uba siroy lalu uong. Kani kadai kasien baningkong bakila shim halor ki kam le donbor wahe snong barkadaw baki poi sya uni uput ban mi pad ba kadai namar ba ki pad ba kim hun ya ka report ka bayadai berkapisa snong balawan ra hakador bar kabalalong hakakhat santrik unailur Arhajar Arpulai. But what haba upad ba ulathung naka special committee naga bantaban tokit bat ban penbet jingken jing dia ya kapisa snong uwah snong umtre banetre lang. Hidwa! Hidwa!
nga nagalian jong nga ngau bagani ke jing penyai chnong penyai thau ki don ro kini ki development ke ba ngam sko tho kumi pai ba ro ngim sko tho yak jing luting sep leni yak jing mi kan no gini ki total development mo ki mi ki don ro bukum kita ndrei onda ngi le pet bhai wat benia bhai kita jing mi ki jing lut jing sep kem don hadu mata na do arjar phawai ta kum ta ni kum gi pai ba no sinong gi kwa da ban tip ye ga hok jongi kum ong gi kata ga hok jongi gi de ban tip pai ba mo tingi de ban tip ken ye kita development ki kita development dan ra ga ba sai baro om de ban mi ga wei ban ri no ga wei gi kwa ban tip ye gi sai ban ngara la de ong ro ha ga dot bar ga ba long nu bna bela la na ong pan pau pai ba gi to development kibala mi na bata gini ke business scheme na ni gi jing pen roi mo kat ko mengitip ai gi report ko biang ai kas mo ko biang kano ko batam kano ko basa kano ko jing lut ki sep tangi kata ngak wa ban ni kata ro ngim sai tamar kata tip ke jing mot ayu ba na do ar fawai hado mata bat empat yo ke jing sai hado dor bar wat ke dor bar ke don ke jing kulmar ha to nu bana bala ha ke jing pelong dor bar bana be khandai ba kam don ke jing bek kan bu pat hap kan bu ben ya report dor bar sai sisen na om balai hado mata empat biang gitu skem jing mata ma development ya kata nila depan ngau dor bar ndai kimi dalai dai wat ke kot na deputy commissioner nanti na lu snembala dep ngala dep sim hi ngala hak so sekretariat penting pai ba bat ke kani deputy commissioner ong ba kani ke kot ke bawan deputy commissioner pen pau pai ba jing lu jing sep jong kini skem ke business scheme ke NRM ngatang kata ngakwa ban penskau pereng jofi bar pereng ni pai ba ke belah Sibon kekerteng orang bak senang bementah dari Joseph Periat mensua ki orang bak senang bebat mensua ngiyo iba andala poi ki financial year ki snem ki bakin ki benai ki bakin ai ya gane ga general meeting ban pensngau ya ka jingdon jong pisa pilan jong ka senang ka thau ngiyo iba ki baik bagi yai nanti kam jundon hira kum gane ga jingdawa andre menta ngiyo iba andala bat uni orang bak senong ulabat nado usnem arjar arpawai bat unkun no haneu arpawsaw getem jong u kala kadangsa kumba sawnai san banai na gata ngiyo iba andala bat uni orang bak senong kini ki kam pisa pilan ki sap kitab kindiang shu apa senong po thau na gata ngiyo iba getem jong u kala jankut bat kejing penyaj baik kejing penyaj nanti ya bisa tengkah kam long su ke bebek kam biang su ni kum ki paj ba ngi dawa bu unwan sekmat ba un penbiang ba un pentok ba un wan kam tam haga special committee ban wan penbek ya kata kasap katap ba ngi dawa ro ya u ya ka council bakan penbek kloy namar kepor kampun su ula jankut ya ka tembo unterai te ngi dawa ai ki ban wan thung no daw acting namar ni paj ba ngi ledu jeng senia namar paj ba bro le pisim hi interview paj ba bro ki ledu hoi kene ke jingi ki jongi ke dei ka bangi khot da ka peace street protest kene ke dei ka first step bangi ki hagi jing sha ngi kum paj ba ngi la dawa ya ta ka hok jongi na ka na urang ba snong ba na ka dor bar snong ha ka jing bombyang ya kisap kitab jong ka snong kamtam ya ka pisa pilain ngi la dawa ya ki bakin penbyang bat bakin ai ya ka hok ka jongi kene ke jing ki jongi ka long halor ngila banong ba kalalong dictatorship kene ke jing sensar po snong po thau hak jing sisa ya urang ba snong lathung do paj ba bat lapun kubori u do paj ba andre andala poi kum hagi ni por ba ngi kum ginong song snong ngi la kwa ban yo ya kata ka hok kum gi khon jong ka snong andre kim sempat la tre ban wan sekmat sha upaj ba hak jing sisa kene ke jing ki kadai kejing ki kabangila sim ya ka first step movement ban min yosong perkat lada urang ba snong umwan sekmat ban pendem ngi kum gi khon jong snong nginang la ban peteng ya kene kejing ki ngi kum gi paj ba ngi la kwa pila yo sngo ya kejing dua jong ngi bangi dawa ya ka hok kum gi nong song snong bakinam dai ban sensar dictatorship apa ka snong ka thau bat ka baar kalong bangi dawa ba urang ba snong dai ban her skino lada umla ban wan ban penbek ya kene ka kam
bat ya kene kejing hapo snong po thau kabalai kejing dua jongi kum upai ba namar ngila ya song meeting la kumba arsen ngila ya rai kum upai ba ya ni orang ba snong ngila dei ban weng no ya ka sernot jong ung ngi kerpat ya ka council ki badai pej nag banta ka kamrang ba snong bekidai ban wan sekmat namar kene kelong kejing sedang nginam kwa ba ki jing sniu lene kino ki jing ja kin wan ja po snong ka thau jongi namar pej ba ru kwa kene kedai ka hok jongi bangin yakhi sekmat baki briu jong ka an kin yo i jing dawa jongi ka hok ka jongi ni wan ban dawa hang ne ki bor jong ka an ru bukin wan ban thung acting no hapo snong namar ngi pej ba ngim sem le senya su ya orang ba snong kene kam dei ka ga kubor ka bangawan ra sepi tang nalade hendrai kum gini ki paj ba boro ki nong song snong kim sem la senya su ya orang ba snong na kata kadau ngi kwa ya council bakin penkut no ya ka sernot jong orang ba snong bat bakin wan thung no da u acting rang ba snong hapo snong ka thau ban penya ki kam ki jam jong ka snong ka thau namar la da kalong kum ne la da orang ba snong u sensyar don bor kum ne wan sekmat sngo tho ya jing dawa jong paj ba ka snong kan poisno namar ngi don kam ban penjaj nanti yagi kam jong kesnong gi babon ki kena school ki babon ki nong snong ki don kam yagi residential certificate ki don kam yesipun na kata kata ngi dawa ya council bakin wan kloy bakin le kloy ban penbej ban thung yo acting kumbala dawa de ki nong snong ban thung no yo acting thang ban yo ban pendep namar ka tem kadang sa kumba sa banai san banai na kata kata hi nga wan khmat jong pi kum gi social media ban ai ka ne ka statement halor ka nongrim bangi yakhi ngi dawa ya ka hok ban yo ya ka hok na kata kata ngi mi sikmat ban dawa ya ka hok tang kita ki ten bakendiat ka blesbon